Simpat ngi ai ngu yu Blei bingi yo ngi kalat kan kapor bingi nak ban shakri man penon brom keteng ke bkhoj bedon bor jong tra juni Jisu Christ. Ban ngakhat lang pi baro bingi snok ketilang bingi pendon brom keteng ke jong Blei lyngba kan ke jing shkri jongi kan ke kapor. But shrabing ya shakmat tungi ni pendam lang ka jing duai. Pa jum mleng ai ngu imi ko pa biit se sien bingi yo kan ke kalat ko pa biit bingi nak ban shakri keteng ke bkhoj ke bedon bor ke jong mi ko pa biit. Hot tries to speed mila don kat lemengi kini kisngi kini kitayo kini kibenai tries speed mila dep hot tries speed mila pelat yang ini kijing sni kijing maju mensau hot tries speed kamtang lemba jong ni kapor ko pabit mingi mat ikan ni kaklam ko pabit ke pelawan ka kejim kejungi ko pabit deng net scam ko pabit memendon kat lembat ngi tries speed bakapor ke snam ko jong mi tries speed kan sat kan yada ngi tries speed ne kini ki barok ko pabit hot tries to speed ngadwai ru ko pabit mendon kat lembat ngi kini kijing skri jong tries speed nadu bas dang hadu bawain ko pabit mendon kat lang mat barok kinong shimenta ko pabit but hot tries bit mun sim jong mi unya lam ngi tries bit nadu bas dang adu bawai no shimti ngi we kum bi long ko pabit namata kini barok pan keteng machang tam nong pim jong Jesus Christ amen or ngin yo ka jing rai lang naka kot jong rai ka ba naka him number ka ba ros pa saw but sans pa pra phundai naka barim but hadien jo kan ye ngan skrpat yi roda wan shong bani lamingi ka ba police dang bat bandwai Yaro pigi Khynnah baro you Jisu ubain Yaro pigi Khynnah baro you Jisu ubain Tungu pigi Khynnah baro you Jisu ubain Tungu pigi Khynnah baro you Jisu ubain Tuit pigi Khynnah baro you Jisu ubain Tuit pigi Khynnah baro you Jisu ubain Buram pigi Khynnah baro you Jisu ubain Buram pigi Khynnah baro you Jisu ubain An pulian ka gospel Lukas kalenong ka bakhanyo ka dokhat ka basan ban rio Ti kita ki apostol kila ong ha utrai tu penroy ka jinget jungi utrai ti ong lada pidon ka jinget ka bakat iwe isembai terso pila ban ong ya uni udiang dembur long me ya ubala ratno bat ya ubala thong hadur yaw te undala kongo ya pi tanginya pedam nang shkajing doi Jisu kama jumi atrai ni kastap atrai ban ingo ya me Jisu ba ye kajing It bakajing le bhaju mi atrai ba mi dang ai ngi skoi pat kastap atrai bing la ben im atrai bingin aingo bingin shakriya mi Jisu ba it ngi aingo Jisu ba mi la dan kat ben ngi atrai hadu kan ka singi atrai ba mi la dan kat ben ngi we pi we atrai ngi duai atrai ba mi dan kat ben ngi ni ka singi bora si singi atrai ngi shu IT bu tilot hami atrai ki program baro atrai ki ban dan atrai Nadu ini nongkran Jisu ba it bikin nong penyat baro Jisu yarap ngi halaka singi ya dan kat ngi wei pi wei atrai ai bor ngi atrai haba ngi em hat kom gini kisni Jisu ba it ai ka jingit ngi atrai bengin klan la ka jingit hami Jisu ba it wat in oi ngi atrai betin ngi atrai bengin klan ka jingit hami atrai sngo gini jing doi jing kerpat ret ngi keteng Jisu pan gini baro ngi doi amen Shibun rodawan shong namta ka tuga jingilam ka jong pi Blei nang Kyrkhu ye pi ba unang ai pi kamet ka pukat bakya ba pinang la ban ang khamsha kri Blei ki jim ka jong pi but kani ka poing la poish ka benta ka ba kongsan ka ta bangin yo sngono na katin ka jong Blei but ni aingo Blei mingi don happening jingi Mrs Oni Marimbai hot ilong ru iwe ilong kami ibalong iwe na kilong kami jong ka balang ilong ru iwe idukhat na jong ka jising kan thai but nga kerpat pi barok ki hap ki bedet but barok ki badon hakani kapor but ki balak banyo sngo yingi ba penya sa skor bha ba pin snap ayubo Blei udon ban kran
but ayu baphet Blei udon ban pen sngewbha po jingi lyngba I Mrs. Onima rembai bakan long Kyrkhu yengi lang baro but shwa kata shwa bangan ai kapor ka basa hai Mrs. Onima rembai ngan kerpat ya praise and worship team akan kapor bakan yalam yengi hagijing rai bagi kanong sha kam kajing penkria bangin penrem mi ki mensiam ki jongi bingila ban yaro yu Blei but ban pendom brom kerting ka jongu. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. And I want to see you. And open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. And I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. And open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. And open the eyes of my heart. I want to see you. And I want to see you. To see you high. To see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy. To see you high. To see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy, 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 holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you, holy Lord. Holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you. Hak melengkong ngai ngu yo Blei baulala penla yang bangan yang hak ni kecaka kapakhuit mat kapakentang ban ai ki kenten jing sneng ki kenten jing slok sha ki khun khna baro lengba kane ka YouTube channel jong ka Balang ngai khublei kum ju ya committee jong ka jingiaseng khna ba phila prishad anga ya kane ka kam ka bakrau klem da pet ni tho ya ki jingduna ki ba bun jonga kum ka longmi ngapreng ya kane ka program da ka ba kemen bada ka jinget ka pas kem ba mensia Blei un pensai por bayanga lengba kane ka por ki khun khna baro jong ka Balang bat kat ki bala ban pen par yo I kane ka program nga ai khublei phi ha ka kerteng ka pdiang jong try bat unong plem jongi Jisu Christ ha kane ka por nga kwa bane thu phi ka wei ka khana
Lalong ready bapin sngap ya kata kakana. Tu sngap jar bat syashgor ke kata kakana kadon. Ngan ya tu pi menta syapang ka wei kakana ka bedei syapang ulet. Isin ha ka wei ka shnong ladon wei unong snal. Len bat habang ni unong snal let ulat pishna ya unulen. Syap un tep ya unulen aksendum. Ulong ya unulen. Dan santli ki ba medei ban le bat mendei ban klen hak ban kenmau barabor ba menlong uta ulet uba kodor bat uba kensai tam. Ti kumba unong shna jishna ba ya ulet klem don ka jing tmu lane klem don ka ka ba persang hak jing im jo ban le nrei udon ka jing tmu kumba ushna ulet knang bengi ngin yo man penon kam ya u bangin yo bangin tho ya u mat kumta ter ti uni unong shna ulong ya uni ulet ya kebaning kong mela ban le shibon ki kapabha bat bakrau tang lada mesha ba ki wei kin le kin yo man bat lani penon kam ya me phi hang ni ba uni ulet labat dakakti jong uni ubriu knang ba la man penon kam ya uni ulet ha ba tho man penon kam ya u knang ba long uba ya kam baar indon ki por ba men sa shitam bat pang namar ba men sha krut ban dep na ka por sha por don kam ba men mat kam kum ni knang ba men yo long uba kraw phi hang ni ba uni ulet la krut penep ya u da sapna knang ba un go long raulet uba shai knang ba un nep un long un abangi tho un long kidak kin long ki ba shai bat ki ba khu ti hang ni ni don kam ban penon kam ban shoot penep hayo ni ulet knang ba un la un long tau nep ulet ban nep baru bangi la ban tho balai Medon bok ba medang yo lat man pendam lik nyat ban nyat bat pengkhoi ya kijing bakla lada mai bakla kumba kani ka dor pio I ba ya kani kijing bakla ya kani kijing bakla ka ba ulet ulal bakla lala man pendam ya u da uni rubber da uni eraser klang ba num don dak I kan long ka ba khoi bat kan long ka ba itenat biang kumba kalong tao kabasya jong me kan long ka ba kodor rei ka ba kodor tam syapang jong me kan long kata ka baron hapo jong me ti kuma phi I hang ne uni ulet ulong kum le rei kadur ko kolong kum le rei ni abangi penon kam ya uni ulet ni penon kam ya ai baron hang ni hapo ilong sai baron kam ba ilong iba ya kam haru kata klem uni ubana po uni ulet ulong omlong complete ulong incomplete pasan bat ka bakhadu kanu ka bentala ni ha kanu ka jaka ba on sapenan kam ya me dei ben ya ki mati la ne kitak ki shin ki ba pau jong me lada don ki jingja ki ba kumnu ru me dei pe ban teng ban yai teng ban tho kumba hang ni nong shna ulashna khnang ya unu let ba ngin yo ban penon kam ma kum ki khna school kum ki no hi kai bat kum ki balek tre lek ta baro ki penon kam ya unu jing ya unu let khnang ba ki yo ban tho ya ki jing tho jing ki la ni klem unu let ngimla ban kiu sak mat la ni ngimla ban puli la ni ngimla ban le kai kam ru ngi don kam ya unu let bangin tho khnang ba ki baro ki bangi tho ha kan ni ka kopi lan kin ne bat kin sa kumba nong shna ula ong yo nu let ba medei ban ki mati mot kini ki dak ki bang habangi la dep tho da ulen ki sa ha kini ki kopi ki jongi kim dam stang la da ni pendam ye ki bat ni penja no ki di onda bakum ta nu let ula yo sngo thu ini ki kentien ki bau kenra unong shna jok ula ong ya ula kular
bat ula ong ba un kan mau ini ki jing ong ki baro baul bat ula rung no hapo jong kasenduk ringkat bat kita ki gol lani kumenong ki jing tumu ha ka donor ka jong mu ti haberin pilayo sngow ya ka tu ka jing tu kana mentan pi sngow tenat dia kan ni kapor dan samtili ki banga kwa ban ong happy menta kum ka jing penseriam jonga ya ka jing im ka jong pi bat uni ulen pidei man kan mau barabor ba pidei man long ki khna ki bakrau bat pakin sai tam ha ka wai ka sngi ba philong ki bakin sai bat ki kan sai tam pidei ban kan mau ya kini nalong pi ba ki don santli ki ba pidei ban kan mau ka jing im ka jong pi ba pi pini along kum uni ulet uba kan sai bat uba kodor tam ha ka jing im ka jong pi ka bamalaka sngi ka balingkong pila ban le shibon ki kam ba pha bat pila ban long ki ba kraw ha ka jing im ka jong pi tang lada pi bu ya ladi ha ka ti Blei ba un ya lam bat penan kam ya pi ha ka jiwa ka rukom lada pi bu ya ladi ha ka jing ya lam jong ki me ki pa bat jong ki no hi kai jong pi tung nya pe kani kan bentak beningkong kadon ayu ban kren ye pi na ka tien ka jong Blei ngan puli na ka sithi shakinong rom kalenong ka pra ka kot ka khat sau na ba kat ki bala ya lam da sim Blei kita ken ki long ki khun Blei bat na proverb ar kalenong ka kot ka ban rio tu hi kai ya ukhna ha ka linti ka batei ban len tu ti om kan ria naka wat habaula temen ti ka ba ar pat na kwai phi ba pinlong ba ting la si ha ka jinglong khna ngimla ban biang ting i kum daka kum ting i kum saila ting i kum kam sneng ya la ki jong ki me pa ni ki no hi kai liu ya no ki bal halor ki jongi rengin kan mau barabor ba megi pa ki sho ki ma yangi ki sneng ki sempat ingi na mar ba ki ingi om ba ki isi ingi i kwa ingi ba kin ya lam ha ka linti ka batei bangiru ngilong kita ki khna ki batin shan bat ngilong kum utaulet uban nang yai penlap na ko ka por khnang ba unlong uta uba kin sai bat uba godro sam ha ka jingim kumba ki me ki pa ki kwa ingi ya phi ki hep ki baret ba pinlong barabor ki ta ki khna ki batip sngi ki badon akor ki badon buram bat ki batin shan ha ka jingim ka jong phi ka mala ka sngi ti nang ba pin yo long ta pidang dei pan hap pan sha ha ka jing alam jing ki me ki pa ha ka jing alam jing no hi kai ba pidai ru ting pan sha mai ban sha sho ban sha kumba new let ula sha ban krut khnang ba unnem na ka por phiru ba pidai ban sha mai pin sha sho khnang ba phiru pin long ki khna ba tip sngi bat ki ba kan sai tam ha ka jing im ka jong phi balai pidai ban kan mau baru bore kene ka we haba phira kumpin so si ne phila kran bakla yanu ne phila kum sho yanu pidai ban long ki blak loi ban pan mam bat pidai ban long ru kumju ki ba bam dei ban bu nuot ban bu sai ka e ka ba par phia kran phia mai phia yu shi par lok ting don par lok jing phi ong ka tei kum tan rei ngim dei ban thoi ka ni ngim dei ban don kata ka jingmut bangin bu hapo ka donut ka jingi banginum kran shu ye te nginum long perlok shu te rai em ngidim long kum ki khun kristan le kum ki khun ki brasil spa jong Blei ngi de long barbor ki bak loi ban map ya ki tu ki babak le bakla lani ki tu ki ba isi yengi knang bangiru long kita ki khun ki ba layo map na Blei kumba ni ya ki jing tho jo unu let
la banyat pangkut haba kum bakla bantho tiangi ru abangi rapan abangi le bakla abangi lakloi pan map no blei ukloi pan map ya ki jing bakla ki jing duna ki jungi kani ru ya kani ka balai ru ngalasot katu kani na tien ka jong blei naka Shiti shaki kolosai kala nong balai kat khot bakhat ar khat lai namar kot kata kum ki balachit ki ba khuj bat ba it e jong blei tu phinya kup ya ka donut ka jing ngol sin ei ka jing sbun ka jing ngolrin ka jing jam nut ka jing yaisha slam da ka ba yaisha parlong bat da ka jing yama parlong ada unu udon ka jing mudui yano kumba utrai ulama biphi kumtaru tule maphi abasau kin mau kena meleng along baka bakodar tam hapo jong ulet kadai katu badan hapo jong ulet kumtaru phi long ki kena ki bakodor tam rei ke ikban kam kodor ka badan hapo jong phi kadai ka menstim lani ka donor ka jong phi Blei kwa upay ka donor ka jongi uyit kmi ka donor ka jongi ngilong ki bakum no ngilong ki khna ki bakum no ni long ne am shisha kita ki khon ki jong blei ki blasi uspa da ka dor ka snam hoi blei u e ki to ki khna ki ba khoi ka donor bat wat chupan ya ka ka ba ki parlo ki kumle sni phi klet no khnang ba ka donor jong phi kan long ka ba khoi ti ya ka ni ru ngamla klem dap shim na shikantien arkantien naga khot bible khnang ba kan long ka jing mentoi mat kan long ka jing su kan long atat kum ka jing pen kan mau yang ni nak tien jong blei ba blei u kwa ayu ngi bangin le naka Jeremiah kan long ba khat nyau ka khot ka ba shipo nga u try u ba yit ya ka donut nga tinju e ki khlai kat ban ai ha u wei baro kat ba kum ki linti jong u kat ba kum u so ki jingle jong u mat kum ju ru na kitab ka jing pen pau ka long pa an ka khot ka bar fulai bat ngan priyap no ya ki khon jong ka da ka jing yap de kita ki balang baro kin yo tip balong manga ta ba hit thu ya ki khlai bat ki donut de ngan ai phi wei pa wei baro kat ba kum ki jingle jong phi kabasan bat ka ba khatu kan mau haba pidon hayeng haskul kham tam haba pidon hayeng mani pidei ban pen I lani ban le tip sngi burom ban tip akor wat jule klam akor lani kren klam akor bat wat chukren bat ki parlok jong phi haba ki nong kren ki dang kren ndrei snap ha ya ka ka ba ki ong nang ba kan long ka jingmen toy phi teng haba ki no hikai ki nong kren ki kren bun sien ngai ki khna kim chu shashkor ki lap miet ka le kai ki phasyo parlok ndrei ka ni ka long ka bam dei kum ki hep ki barit haba ngi wan ha ka yeng ka ba khoi pa kan tang ngi dei ban long kita ki khna ki batip sngi ki batip bu akor ki batip burom bat ngi dei ki ban long parabor ki khna ki ba shong khop banginum khi san chane chatai bangin snap be ya ka ba inong kren idon ayu yengi ban kren lali ban thu ana ayu yengi khnang ba kan long ka jing Kyrkhu ya ka jing im ka jong phi kam ban la khasngi ni dei bat khnang ba phin yo long atat kita ki khna ki ba tip akor tip burom bat ki khna ki ba kodor tam bat ki ba kan sai tam ka jing im ka jong phi dei ban le ha ka jing pule ka jong phi ru khnang ba phin yo ya ka nam ka burom ka ba ha ka jing im ka jong phi kin mau barabor badak ba fitri shitom badak ba phi minot badak ba philong khna ba tipsngi badan akor badan burom pinlong hisin ka sngi pin salong khna ba kodor ba kan sai tam ha ka ji im ka jong phi ti khna ngai scam ba ka ni ri ji thu khana lang kot shaphang ulen bat ki ji hikai na u ring kat ba ki khot bible bala pen shong nia kin ya rapat ai men sim
ya pi ki kun Khynnah ka balang bat baro gitu ki Khynnah ki balak ban pet bat yo I bat man snap ya kani ka program na ha ki mobile phone jong pi la ni ha yeng ha sem jong pi bat kan mau ba pi dei ki Khynnah ki ba kodor ki ba kerpang ki kun Blei bat kan mau ban ye Blei ban ye ki me ki pa ki nong hi kai bat ki parlo baro sya bangan penkun ngan pulei naka Shiti Shaki Thessaloni kalan long balai ke tukot bakat lai. Nrei mapi kupara bangai wat man tan ya kaban le baha. Blei batang na kabenta ka burom jengu. Amen. Yet pilaya ngap ba pilaya sa sngewbha ya ka ka ba Mrs. Onima damba I lapan sngo po jingi limba jingi Blei ulakren po jingi lapan sngo po jingi ka ba hindi banle ka jim ka jongi. Ban hoat to Blei nang Kyrkhu ya pi Mrs. Onima damba unang IP ka met ka pukwat ka bakya ba pinangla ban kam shakri Blei haki rukom ki ba pair. Hakani ka por ngina point oshka ba wai but shobing in poi shakata ngin roi lang jing roi ka ba ndros pa san na ka ba thamai but san spark khandai phuwe na ka barim but hedien kata an skrpat Mrs. Onima damba hi penyi la jingi na Kyrkhu penwai. Jisu sngewbha ki Khynnah dam dan jing isnei ulong halakas ngiru usumar haket ka neng la usyong gangatem ba undang it ba ula pdiang ruyang udang it ya ungan yaro ula syakating na lada keli ngasukum nu ula yam namar jonga bad uong ru haka Bible kinarin tuwan hanga ngangatim ba undang it ba ula pdiang ruyang udang it ya ungan yaro ula syaka ting penang kumtangala wan shu Jisu kumbadai yang aban le ngada duwai takadonut baha ngan yo yai ne ngangatem ba undang it ba ula pdiang ruyang udang it ya ungan yaro ula syaka ding pna duai jong ki Khynnah ngatim pa unsngap utrai ali wan shu Jisu yungin yon roklem dawai ngangatem ba undang it ba ula pdiang ruyang udang it ya ungan yaro ula syaka ting na. Tungin doi. Blei shibun try ke jeng spun ke jeng mi ke jeng ke jengi pamalaksi. Try na ingo emiken try. Maki ba rock pangila yo ban pendep kani ka klim mat kam ta kin long kin try kita pap tiang ona mat ka ker ka jeng snake ke jeng mi. Matu air kin try bak kini ki jeng persang ki barit jong ke balang kin long ke jeng mentoy ki hep ki barit ki bapet mat ki yo sngaw na ki jeng ki sem ke jengi. But apa why no tu ai ba ke jeng ba jong Blei pa u Blei khun lembat mensi makoi kini lai kin chang sa rengkat mat ni
rengkat ba Jingiaseng Khynnah hakni ka Balang jungi bat barok Jingiaseng Khynnah ki brona ka ri be e jungi bat satak Blei nado menta bat syuru ki bam jikut amen